Kajingwan si yaki mauput daga jela Asam kelapen kulmar jingmut yaki babun balang ki paiba nong song snong kumjuru yaki nong sinshar hima ki badon haki kaput bat ka jela Asam watla kajing ye penbait put kadang don hapadeng ki ar menteri rangba Henry Lashem ye kajing yuroi jong ki bor sarkar ka Asam daga bawan si yaki mauput haki babun ki benta jong ka jela Meghalaya. Habayo banyakran bat kinong song snong jong ka snong amring kabadai ka wei na ki snong ka bala sya skot ha ka jela Asam kila penpau ka jing sosi bat benyau bat kila ya thuru ba kila song ha ki tei ki snong nadu ki kulong kuma haswa ka por jong ka sarkar phareng kumta na kaliang ka jong ki hi kila penpau ba horkit hordang kenom kwa baga jaka jongki kan lech ka jela Asam lasakhi baha ka snong narleng ru kumju ka sarkar Asam kelas kod jin baro ka wei ka snong haba sakhi pat ye ka jinglong jingman bat ka roi ka par hakine ki thain ka long shisha ka ba is sangsod haba wat ka surak banyai banyang ru kim dan tikna haba wat iki daw la shem ba ka sarkar Asam kala jupen wet bat persha iki kampen roi ba wan na ka jela Meghalaya hakine ki thain kat ba ki kampen roi ba wan na ka liang ka sarkar Asam pat ki yaj beit sha shai kumta ki jing e ba harukam ki paiba nong song snong jong kane ka thain ki hap ban man bat ha kane ka tayo baladem la don ru ka jing ya breu ha ka ba ka wei ka kali ket jingkin kala hap syarian namar ka jing sneu palat ka surok bat arngut ki men siu breu kiladu e yala ka jing im halor kini ki jing e ka ba kini ki nong song snong kilamat baro shikata na kaliang wei na ki riurang ba jong ka them ribhoi uba bat hok nong mali ulakan tu ki bor sarkar jong baro artli ki jela bekin bishar pnia bhashwa ban shim me karai penbait pot penbait sam khnang ba ka anam wanra e kano ka jing jinjar bar ka jing sosi ye ki nong song snong ki ba shakhaput jong baro artli ki jela ki nong Asam kila wan le bor ne asnong jungi ki wan ben ida ke bor dan ne ki snong jungi amring ki ya spot bhaya Meghalaya te ka report baro ngila dep ai ha ngada komplain ha disiru ngila dep ai anta MLA ngila dep sumin te hadu mantaru Kim Yuan raban pi ha ne ha jaka jungi ha snong jungi te snong jungi la rim bhai na do badang long phareng ado badang long British te hadu mantaru ngidang ngidang ya sok bat kwa ban yene ha Meghalaya te snong jungi don sapnyo sapu kai nasnong te kasnong jungi ru ngidang yalong stili te ka sarkar ru kwa ban ya pan bek kamplai na ane ha kaput Asam ha ne ha snong jungi ha kabayadai bat ngi napo ka office jong kai majirang hing la ya kren ya kene ka issue ya ka jingwan tamput jong ka Asam te ngi la file ru ye complain ha baru ki benta ka bamut sapo ka district council rung la dap ai complain apo DC office rung la dap ai complain bat ni nakaliang kai mahi ngi melapan kediang ye kene namar katkum ke jingtip jong kai mahi kalong makini gisnong baro kai gidek ba kai mahi ka la dap isu pata na do mensuaro bat kadon ru ka jingedek ba na do mensuar ba ka jingong ba kini gisnong hi gidek po kai majirang kumba kalong mentai ka jingskut jong ka Asam kini gisnong kalong ladangi phai sekitu ki area jong ke Jimbrigang ngila banong baka benta jong ke jirang te ki klem skut hi ki inrei ke benta jong ke nong spung kila skut te wala kataru inrei ha ke jingsi mau put ke bamenta ngi iba kadon hi ke jingkta wat ke ma jirang ru te ladangi phai se benta jong ke umshuru kanepat ke benta ke dei ke baka klem hap wat haka area of differences te inrei Asam lawan siput kataru umdai shu ha ha ka pentor ke jong u XMLA jongi u ba snomik kelwing bala bam kwai dua ruble bolong rukum MDC te kita ki pentor ki dei bam ki MTN rela wan si mo put ka Asam ka klem ha ba po ke area of differences lane ha po ke area of dispute den kilawan si teladangi phai pat si kini ki benta jong kane ke snong amring mo ngila manong kini kisnong hangne ki don kumbak khat sautli kisnong di ba ka district council kala katkum kan notification kala penyeso sengi namar mensua kini kisnong kya apo ka himanongwa
te ki hap apo ke jing pe jong long do so yong long do ship te hendrai long ba ka notification la dang bakla ka deo arajar khasan lani khan riu ba kila penyeso no iki shangi te ngila isu iki pata shaki te ki don bakhat sautli te kini kisnong ru ha ke jing pe jungi ngi ba ka asami kelas dam le don bor dak bawan si kini maput nadu na amring lang ba kanarling kapoi sepo Shalini na Shalini kapoi sepo demu paham na demu paham ka thobai sepo pathar khayam kabamot babaro kito kisnong kin hablot sepo asa ha ka jingedei jong kini kisnong ban ngi ka himahi ki pan pausai ba ki kwa ai ban sa ban ngi katkum ka jingyo jing tip ka jungi ban ngila penlong ru ye ki jingilang ha kisnong gi jong ki hak ba maki kila manjur ban ya ne bai bat kameng khlia kumba kalong mentah long kata ladon ka jing da ki jing tho ka ladon da ki jing tho nomar ki jing tho ki bangla summit chapo ka district council chapo ka DC office ru la enclose lang ya ka signature jong kinong song ba makihi kila dap shemi resolution bakin ne bai bat kami klia te ke ei pat ka khubor jongphi shak sarkar Meghalaya pat ka sarkar Assam am ka khubor ka jongi hi kalong bai ba ni kan tujur ya sarkar Meghalaya ba omdai ban shim ya kane ka issue ban su shim bam jakhlu ya kane ka issue mo kumanong namar ba haswa ban le ka shwa ban shim ya karai dai ban pentip lang sa kinong sensyar namar makikim tip yo pur usam henrengi kinong sensyar ni tip khamba yo pur sam la jong henre ka government ka nam tip bar ka government ka nam don hiru ka jaka baru ka jaka ka dai ka ha po district council ka ha po kis imrai tenrei ban su rai maka ban aino syata kata te bomla ban pediam bat ha kaju kepor ni don ru ke jeng perkat ban kaliang kai main salumlang apo kini kisin salumlang ya ke jeng ilang jeng kirang ba baro ba ngin simi ke senjam bangin lei weng ye kitu mamput ke baka asam klawan si dau pai ba he to nakaliang ke junga ngapan pa ko jeng sukhia bidi ba kenika jeng le jong sarkar Assam hakum kenika por hakajing sisya hi kini kisnong hang ni gidot khan klu teli kabalong ka himanong wa menswa bat menta apil lakmi da ka himajirang kini kisnong nadu untai thai kar kom ka culture ka jongki ki asrim bat ni ki khasi im kum ngi khasi ki boy ti nakaliang jong kisnong ru borok ki kwa hi bandon sa Meghalaya ti kejikerpat kalong ya ka government Meghalaya jadi ya kan district administration bakin pet bakin ni kita ka di ban hap sa Meghalaya katkum ka jingtip junga habai kelin ki parano sisnong ni babun hi ki kwa sa Meghalaya hoi kidon got keneng mod tenri babun ki kwa sa Meghalaya ka jingkerpat ka junga kalong ha baro artli ke sarkar Meghalaya juga Assam habdi ban tembai ko kut usam kini ki benta kidai bandai stu jimot bin pa bin ha panikran bat kinong sisnong amar ba kanon ra ke jung sup yang san kini kicaka ke jungi kumolong mentah dihi kalong ba kajing be ikut besam ke bala adab kalong klam dayat lang ba jong ka reti ke dostor habang laklet no ke district council ni klet no ka hima ke sim ti kanon ra ya ka jing penbet put ke bom dahun ngadon ke jing kerman bala dangila banle kunta jing kerpat kalong ka baru asrkar bakin yai dak kum kalanti ke badi baniat